Trai U Blei, ka jingsuk ha phi kiba sngap ïa ka ktien jong U Blei, ka jingsuk ha phi kiba shait shkor ïa ka ktien jong U Blei. Lehse don na pdeng jong phi kiba la ngiah ba sngap ïa ka message jong nga, ïa ka ktien jong nga, ïa ka jingkren jong nga, ïa ka jingïalap jong nga shaphang U Blei, lehse phin ong, oh, ngi thait ban sngap ïa utai mo. Tang sha ka ktien jong U Blei beit ki kren man la ka sngi. Oh, la thait, la sngewjlep ba thait ban sngap. Te peit mo, haba ngi bam ïa ka ja ïa u jhur, hato ngi ngiah ne em? Ngi ngiah em? Man la ka sngi bam, ta shu khie na ba thiah, ngi la donkam ïa ka ja, donkam ïa ka sha, donkam ïa ka ja ka jhur. Ta da mynsngi la bam ïa ka ja sngi, ta la miet ngi la bam ja biang. Ta ha ka ja, ta ha ka met jong ngi, ngi pynkdang da ka ja, da ki jingtah, da ki jingbam kiba pher bapher. Ngi bam lai sien ha ka shi sngi. Te to, ym dei ban ngiah ban sngap ïa ka ktien jong U Blei, la ka long ne man la ka sngi, ne man la ka khyllipmat, ba ngi kiba ïalap ïa ka ktien jong U Blei phim dei ban ngiah mo. Namar ka ktien jong U Blei ka long kaba kan siewspah phi, ka long kaba kan siewspah ïa kata ka jingim mynsiem, ka long siewspah man la ka sngi. Da ba ngi pule, da ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei, ngi kan siewspah ïa ka kynja jingim mynsiem barabor. Katba ngi dang im ha pyrthei ngi dei ban siewspah ïa kata ka jingim mynsiem jong ngi, khnang ba kata ka spah kan dap, kan dap, kan dap haduh ban da dap shor. Te ynda ngi la khlad ha kano kano ka por ngim khuslai shuh, haba ka spah ka jingim mynsiem ka la, ngi la riewspah. Te kumta, donkam ruh ban ïa sngap ïa ka ktien jong U Blei. Ngim dei ban ngiah ïa ka ktien jong U Blei lano lano ruh. Te to, ngin peit ïa ka, na ka Gospel Luke ba 15 dkhot ba 10 ka ong, ha kajuh ka rukom ki angel jong U Blei ki shet kmen ïa uwei u nongpop uba kylla kaba mut phi. Lada uno uno uba kylla ka mut, ki angel jong U Blei ki shet kmen. Wat khamtam lei katno U Trai U Blei mo u shet kmen palat, un da kmen haduh katta katta. Te kumta mo, haba ngi sngap ïa ka ktien jong U Blei, ki angel ki kmen, U Trai u kmen, namar ngi sngap ïa kata ka kyntien kaba jingïalap, kaba ngi ïalap ïa ka jingim mynsiem, ngi donkam ruh ba kan siewspah. Khamtam lei lada ngi kylla ka mut, lada uno uno kylla ka mut na pdeng jong ngi, katno ki angel jong U Blei ki shet kmen, khamtam lei U Blei Nongbuh Nongthaw mo, katno u dap da ka jingkmen ka bym lah ban batai shuh, namar U Blei u la thaw hi ïa ngi u briew ha ka dur jong u hi. Kumta ngi dei ban phai sha U Blei, ngim dei ban buh teng, namar ka jingïap jong ki briew kiba ym ithuh ithaw ha kine ki sngi ki ïa mynta mo. Ha ka teng teng ha jing, ha ka bym poi pyrkhat ki briew, katba ki dang ïaid ha ka shong ha ka kali, wan kan jia, ka jia kata ka ju jia ki accident, ki ïap noh khlem poi pyrkhat phi. Na kane mo, te ki briew ki ïap noh katba ki tih ïa ka pukhri um shapoh kaba jylliew haduh 25 phut tam ei ei. Peit, ka jia bym poi pyrkhat. Ha ki briew katba dang trei bylla, katba ki dang trei bylla mo, namar ka jia kpoh pynbiang ïa ka met, pynbiang ka jingdonkam met, jong ka kpoh pyndonkam ïa ka jingbam jingdih, ta ïa kup ka sem jong, khlem poi pyrkhat. Te haba ngim kylla ka mut, ka jingïap ka wan kynsan kynsan. Te ei kein ngin jubab ïa U Trai U Blei phi. Te donkam ban pynkhreh da ka jingim jong ngi da kaba sngap ïa ka ktien jong, ym tang ban shu sngap, ym tang ban shu sngap ïa ka ktien jong U Blei, hynrei ngin kylla kaba mut haduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi, haduh ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, haduh ka ktien, haduh ka kam jong ngi man la ka sngi phi. Te to namar ka burom jong U Trai U Blei, namar ka burom jong U Trai Jisu Khrist Nasaret. Haleluya. Amen bad amen. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai.